Haduh palat 2000 ngut ki nurse na Meghalaya ki la pynkhreh ban leit trei shabar jong ka ri, ong u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka jingplie ïa ka CFI Caring for India Centre ha Nonglum, Umroi, Ri Bhoi District ha ka 22 tarik Naiwieng. Haba kdew halor ka jingkiew jong ka jylla halor ka jingplie lad ïa ki nurse ba kin ïoh ban leit trei shabar jong ka ri, u Conrad u la ong, ha ki snem ba la dep, haduh 37 ngut ki nurse ki la leit sha Japan, haduh jan kumba 30 ngut ki la leit sha Singapore, bad ka kynhun kaba nyngkong mynta kan sa leit shen sha Germany. U la ong ruh ba wat la kine ki lad ki kabu ki dei kiba la don naduh ki snem kiba la leit noh, hynrei kam don pat ka lad ban pynïasoh hapdeng kine ki lad ki kabu kiba don bad ki briew kiba kloi ban leit. U la batai ruh halor ki sienjam ba la shim da ka sorkar lyngba ki job fair, ki jingai jinghikai ban nang ïa ka ktien ka kthylliej bad ka jingkyrshan ïa ki longïing longsem ka la lah ban pynurlong ïa kane ka kam. Haba ïasam ïa ka jingktah kaba seisoh, u Conrad u la ong, kine ki nurse ki la lah ban phah la kumno kumno mar 1 lak tyngka shi bnai sha la ki jong ki bahaïing hasem, kata kaba kot sha kumba 4.8 klur tyngka ha ka shi snem, tang na ki 40 ngut ki nurse. Ïa ka CFI Centre la wanrah ban pynlong kum ka jaka kaban saiñdur bad pynkup bor ïa ki samla ba kin long ki nongïalam na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang sahlang bad ka roi ka par kaba kynthup lang ïa baroh. Kane ka sienjam ka thmu ban tei ïa ka jingkot bor, ban pynkhlaiñ ïa ka jinglong nongïalam kaba pynshong nongrim ha ka jingngeit bad ban pynroi ïa ka jingpyrshang ïatreilang na ka bynta ban kyntiew ïa ka imlang sahlang ha kylleng ka thaiñ. U Myntri Rangbah u la ai ka jingïaroh ïa ka jingïohi jngai ha lyndet ka jingseng ïa kane ka CFI Centre bad u la ïaroh ruh ïa ka jingpyrshang jong ki nongseng ban thaw ïa kane ka jaka kaba pynleit jingmut ha kaba tei ïa ki nongïalam ïa ka akor ka burom bad ka jingshakri ïa ka imlang sahlang. U la pynkynmaw ruh ïa ki jinghikai u kpa jong u, uba ju pynkynmaw ïa u ba ka jingthmu jong ka jinglong nongïalam ka dei ban sdang da ka jingshakri ïa ki paidbah, ym ïa ka kyrdan, ym ban pynmyntoi shimet ne ban ïoh nong shimet. Halor ka jingthmu jong ka CFI Nursing College, u Myntri Rangbah u la ong ba ka la don ka jingkyrpad ban ai jaka na ka bynta ban pynheh ïa ka bad kular ruh ïa ka jingkyrshan ba pura jong ka sorkar. Shah ba ngan kular sa shisien sha phi ba na ka liang ka sorkar kan pynthikna ba ngin ai ïa ka jaka ba donkam khnang ba phin lah ban tei ïa ka jingtrei kaba donkam, u la ong.